kene ke jingtia ha Manipur kalong ba kumba ar phosau tylli ki ïingmane Kristan ki le Shah Thang kat kum ke jingyo jingtip babone ki ïingmane ki le Shah Thang ha ki katto katne ki briew ki bom dan shuh ke mynsiem briew bat ke jing shun ba palat ya ki Kristan ha katei ke bynta jong ke Manipur. Babone kila not kita ki Kristan hakaba kila tin kila smik bat kumjo ro kila don haka jingtip. Tito borok ko para bengeng inbo kucing tuai bekerpang naga bynta ki para Kristan jongi ki badon ha Impal DIOCESE Manipur ba ublay traiken rat undon rekat lem batki hakaba unsurpot surpai ka mynsiem jongki unpai mynsiem bukhoy halor jongki iwei pe iwei ba unker unda yaki bat kumjo khamtam hauneu bunai jong ka maria thesti ka kemi jong blay kanya side lem na ka bynta jongki hnang ba kin shong suk shong san no.